Ha kubor bokongsan menta ki jingyolum jingtep ki badangshen ki penpau bau Ahmad Vahidi ubadai Nongialam barangba jong ke Islamic Revolutionary Guard Corps lani IRGC ul nanglong upadon bor bha hakarai sinchar bat ke jingyale san pertai jong kari Iran. Kat kum ki jingat ho kubor u Vahidi ula nang yo bor ban shimrai hake kam bokongsan wat hadu babon sin ula penkala ni kentat ya ki jingai jingmut jong President Masud Pezeshkian bat u menteri kam bari u Abbas Arakchi. Kijingitu kubor ki ong ba Wahidi ukwa ban shim ya kalinti chong ka jingpersha bat jingakun henry om ka jingakaren jingasuk bat ke United States. Hakapor bak Iran bat ke Amerika kidang penlong ya ki jingakren ki bakongsan bha Ahmad Wahidi ula kentu ya ke sorkar Iran bakamdei ban ai kanu ke jingamanjur kabala ban penjem ya kanong rim chong kari. Ulong bak Iran kadang don hakakerdan kabaskem bat bakamdon kam ban ai jingapen ha kini ki jingakren. Shushu Wahidi ulong bakanu ke jingakut jingasuk kan la ban urlong tang lada ke Israel ke pensange ya ki jingpen ki Thma Persha ya ke kenhun Hezbollah Lebanon. O Ahmad Vahidi ula penpauru ya ke jingkersan jong u ya ke jingele da ke ballistic missile jong ke Iran Persha ya ke Israel. Karkum ke jingong jong u kini ke jinglait Thma kidai ke jubab ya ke jingher Thma ke balasha da ke Hezbollah kamtam ya ke jingesho jong ke Israel ya ke headquarters jong ke tei ke kenhun. O Ahmed Vahidi udai uway na kitkot banengkong jong ka IRGC nadu usnem kat kandai spa nyobu kandai. Hakisnem ba menchua ulalong Nongialam jong katnat sentiat jong ka IRGC bat ulayarap ru banseng ya ka Quds Force ka bapet ya ki kamshnong bat ki jingadai bat ki kenhun pat ba shabar kari Iran. Haka jingya jong kisnem arhajar arpau ula shakri haki kerdan bahe jong ka sorkar Iran kumu menteri yadari bat hadien kumu menteri kampo ying. Mentar kat bat uspikar jong ke parlimen ke Iran u Ahmad Vahidi ulalong uway nakikmat patba bakong santam hakrukom senchar jong kari hadin ki jinga kanat badang shudep. Watla ki don ki he sorkar ki badang yakun banwat ya ki jinga suk bat ki jinga penbet jinga ka jia henry ki mat ya ki jing penbor ka bocor na ki kenhun hardliner ki bapen petsha ya kini ki jinga kren. Kini kikin hun kikin no bakanu ke jinga menjur bat kiri sep ngi kalong ke jing dino ya ke jing mentoy bat ke jing shingan jong kari Iran.